ada ukun baduk kaca bang apa sini ngakin du pila lepalat kumba pila tidu jo yang kumno dan ada menu melatih do yang bang haban ket baro ki jinjar ringkat bagi akor jome balai memang ngadai ke debet kan ne bang haban penhun do de me ki jing angnu jome bagi sobha jome me pad menu me penbiang yang watang ya kami sim jong haban penhun ru ngahaban pan ngalapan kelat benlong nongkrong na ubom dani ai watang ya ladi bu na airu umla ma be ka bang kran ndre lara pemhun musemenga beli pemsya enga bang le ka basuk kumnong an sha me ba men let haba me wan ru da ka basuk ngam dai gonong ke jin jar jong me da me wan ru ngan ket ya me ringkat ki jin jar da me let ru an ba hi baro ki jin jar da me sngodon kamban mi nang ne siu sha ya kador jong ka jing jat ka men sim jong kador jong ka jing kha jing pun na me kador jong ka jing pen biang ya me lam kum ta kejing bekala ka bakrau kam dei ka bang ai pi ndre kede ka bang amut baka jing emotion rang udan kam ya giyeng chong ne henry ka kenthai kadan kam unong ri ngata ngala dan ukun bandri yang henry la damis ngodan kam ba uju ukun unri ya me da buram ki jing ngo jonga lam kum ta la da shi phongut ki khun ngayo baro shi phong ngam ning kong yu tanga bam buram ya ke kile na shtai